Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport phila ban book ning ba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ka jingte pakhambania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jong phi kalat kamay
kumbah nyuspa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baiknya skuti, oto rickshaw, taksi kamai bat turis taksi. Pila ban download yakini ke app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba ka ni ke app. Pila ban register na keleng gejaka kabaha papo ke jala Meghalaya. Na benda ke jingtip bakham bania phone hau new number 84160 69241.